Khublei ïa phi baroh. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong ngi, U Blei Nongthaw. Mynta ka sngi ngan ïalam ïa phi sha kawei ka jaka kaba don hajan shnong jong ngi. Bad ngi ju khot ïa kane ka jaka ka Umjylynshir. Ha kane ka jaka nga kynmaw ki don ki pynthia kaba ha kane ka jaka kiba itynnad bha. Ngam ju lah klet ïa kito ki por khynnah. Bad ngi ju ïa wan shane bad ngin pynlut ïa ki por jong ngi ha kane ka jaka. Kano ka jingsngewtynnad bad pyngngad. Nga ju sngew bynnud bunsien ba ngam ïoh shuh ïa kito ki por. Bad ka shu ïaisah tang ha ki jingkynmaw jong nga. Ha kito ki por, bun na ki nongshong shnong ki ïarep ki ïariang shane. Ka longïing jong ngi ruh ka dei ka longïing kaba ju rep ju riang. Na ïing barabor nga kynmaw ngi la ïa mih la dang step phyrngap. Sawdong kane ka pynthia kaba ki don ki nur um kiba sngur bha bad kiba wah duid kiba tuid. Ki kñi jong ngi ki ju ai ïa ngi da ki ruh rit bad da kine ngi ïa tong ïa ki shalynai bad ngi ju khlong ïa ki dohthli. Ha ka por ba pyrngat um ïa ki pynthia kaba ngi ju ïoh bun bah ki shalynai bad ki dohthli ba shngiam bha ban bam. Harud kine ki nur um pat de ki mih bun ki jhur khlaw kum ki wang ki jatira, ki jarymphong, ki jamyrdoh. Ha kine ki kynriang hali jong ka pynthia bad ha ki demiaw pat ki mih ki jajaw. Ïa kine ki wang bad shalynai ngi ju thep ha ki tyndong siej bad shet ha ban da ih. Katno ka jingsma u bih. Ïa ki dohthli pat ngi ju song ha ki sla bad ngi thep shapoh rhem ding ba khluit bad ngi ju khleh bad u piat u sying bad sohmynken bad ngi sa khleh lang ïa ki. Bad kine ki long ki jingbam kiba bang haduh katta. Khyndiat shaphang ka rukom rep kaba jong ngi sha kane ka jaka. Rukom rep kaba ki kñi ki kpa bad ki longshuwa jong ngi ka long de kaba kham pher. U khaw ne u kba uba khot ha ka kyrteng science da u Oryza sativa u don de ha la ki jait ki jait, kita kiba ngi khot ki varieties. Ki khaw Khasi ba ki rep hangne ki long bun jait kum ki khaw saw, ki khaw Manipur, ki khaw mynri bad bun kiwei kiwei de. Nangta nalor kine ki khaw bam don de sa kiwei pat ki jait khaw kiba ki ju rep hangne kum ki khaw shet kpu. Bad ki khaw pnah kiba bun rukom kum u khaw pnah saw, u khaw pnah lieh, u khaw pnah ïong bad ki don de kiwei kiwei ki jait. Halor kine ki lum pat la ju rep ïa ki khaw lum. Nalor ka rep kaba ngi ju rep de ki sying, ki jhur kum presbin, ki bit, ki kajor, ki pathaw, ki sohkhia, ki sohsaw, sohmynken hi. Te katba sha lyntem ka por ka tyllun, ka mariang sawdong jong ngi ruh ka kylla. Bun na kine ki jingkylla kiba ngi lah ban ïohi shynna da ki khmat jong ngi, kita ki significant changes kiba ngi lah ban ong ha ka ktien phareng. Mynta katto katne snem ka sdang don bun ki jingshna kum ki ïing, ki farm bad kiwei kiwei de ha kane ka jaka. Ym slem hi tharai lane ym slem hi wat kane ka jaka shen yn sa dap da ki ïing ki sem. Ngi la ïohi ba bun ki pynthia kaba mynta ki la kylla long ki jaka shong ïing lane kita ki residential areas. Sniewbok ha kito ki por ba ngi dang kham khynnah ngim pat don bad ngi ïa ki kor ringdur bad shondur. Kum mynta ba ngi la ju ïa bat ba ngi ïa don beit ha ki kti jong ngi ïa ki phone bad shondur bad ringdur kat kaba ngi kwah ha ino ino i por. Hynrei ba sngewtynnad bad sngewbhabok pat de ha kito ki por ngi dap tang da ka jingkmen bad jingsngewtynnad. Hapdeng ka mei mariang ngi ring ïa ki lyer kiba khuid bad ba pyngngad. Ngi dih ïa ka um ba shngiam, ngi ïa mareh ha kine ki padun phlang ba jyrngam bad ïa rieh ha ki dieng bad ki syntiew phlang ba itynnad bha. Bunsien nga ju pyrkhat bad sngewbynnud ba lano ngan ïoh biang ïa kito ki por. Mynta ruh nga da thrang ba ngan ïoh ïa ka lad ban shong ban sah kum shane ka jaka ban rep ban riang de. Hynrei na ka daw jong ka kam jong nga ngam lah ban leh kumta. Da nga la shong thait na ka kam lehse ngan sa ïoh biang ïa kata ka lad. Tang ba ngan tip shaei ba ynda la poi kata ka por nga la nang kham noh ka rta. Ka met ka syngkai jong nga ruh kam ai lad shuh ïa nga ban rep ban riang bad ba ngan thung ngan tep. Katno kan long kaba sngewtynnad mo lada bad sngewshait sngewkhlaiñ ban bam da ki jhur bad ki soh kiba rep hi da lade. Te nga kwah ban ong kumne ba phi kiba don kane ka lad bad kabu ban shong ha la ki shnong kiba itynnad bad ring ïa ki lyer khuid bad dih ïa ki um ba shngiam. Wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu ksiar. Kiwei ki jaitbynriew nga tip khlem pep ki ibi shini bad peit ïa ngi bad kane ka rukom im jong ngi khamtam ha ki nongkyndong. Tang ba kawei nga ju lyngngoh pat de ba bun ki nongshong shnong ki ïeh ïa la ka rep ka riang. Ki don lei kiba die wat ïa la ki jaka puta ban wan shong sha sor Shillong. Hangne ngi ïa ring ïa ki lyer jaboh bad shah ïa ki nala ba sma. Katba nang mih ki sngi, kata ka jingïakhapngiah bad jingjaboh. Ngi ïa shong khapngiah bad jan na wei ka ïing sha kawei pat. Ngi tip lut ïa kaei ngi ïa shet, ïa kaei ngi ïa kren. Wat ban kren ruh hap ban shu kren suki suki mian mian. Nalor kane kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ngi la sdang ïa klet ïa ka rep ka riang. Nga sheptieng ba kat nang mih ki sngi ki por ki nongrep kin nang jah bad lehse sa tang khyndiat kiban nang bad tip ïa ka rukom rep rukom riang, ïa ka rukom thung rukom tep. Tang ba ngam pynrem ruh ïa kane, lehse ka lah ban long ba ki nongrep ki la duh palat ka jingkyrmen. Kumba ngi tip ki nongrep ki dei kiba trei shitom eh na ngi baroh. Hynrei kiba ïoh pat ïa ka bainong kaba rit tam eh. Ka jingim jong ki lane kata ka standard of living kam ju kiew tang na ka rep ka riang. Kumta bun ki la ïeh noh ïa ka rep ka riang bad trei noh da kiwei pat ki jait kam. Bad wat la ki trei shitom miet bad sngi, bun ki im ha ka jingduk jingkyrduh. Ha kane ka liang ngi dei ban puson bha bad kyndit bynriew ba ngi dei ban ai ka jingkyrshan bad jingïaroh lane kata ka credit ïa ki nongrep. Ngi hap ban ïa kyrshan ïa ki da kaba ngim khñiot dor palat ïa ka mar thung mar rep jong ki. Bad ngi dei ruh ban kyntu ïa ki, ïa ka sorkar ba kan shim kit khia bad kyntiew ïa ki nongrep da kaba ai jingïarap ïa ki bad shna da ka aiñ kumno ban ïada bad kyntiew ïa ki. Bad kumjuh ruh ban peit ba kin ïoh ïa ka dor die kumba ki dei hok ban ïoh. Ha kaba khatduh ngan pynkut da kaba pynkynmaw ïa ngi baroh ba U Blei Nongbuh Nongthaw u la ai ha ngi ïa ka mei mariang kaba itynnad, kumta ngi dei ban ïa trei shitom bad ïa snoh kti lang ba ngin pynneh pynsah ïa ki jingitynnad jong ka mariang sawdong sawkun jong ngi. Khublei shibun.